ngadap da ka jing sungu yo blai sai sen ne ka por ka ba ngayo ba ni kren bat phi na ka ktien ka jong blai hang ni ka por ngakwa ba ni kren beng na ka ju ka topic sapang ka Jingieid ya ka ba ka ktien ka jong blai ka ong ba ka Jingieid kam ju tharai sniew. Love does not think of evil. Ka Jingieid kam ju perkhat ya ka eke ka ba sniew. Ne kam ju tharai ya ka no ka ba sniew. Tadeng ta la fi pet yo blai. Ka Shillong ka jong blai ka long bo blai jungi ubangi shakri ude blai ubabha. Blai jungi ude babha umdei ubasneo. Bar ule bha palat ya ka jingim ka jungi. La ngidei ki ba pop ne ki ba hok. Ne ki ba man na ne kita ki riu khoi. Ule bha ya ka jingim ka jungi man la ka sngi. Bar ka babel ke thu atu phim tip mo ba ka ta ka jingle sbun ka jong blai ka thau ya phi sha ka jingkala ka bamut. Nginya pet akan ka por na ka ktien ka jong blai na ka shitish ki nong rom ka nong ba ar ka ni ka dekat ka ba saw ong ni menyo ben ya ka ta ka jingkan rei ka jing sbun ba ka jing ya sha ba ka jing sha slemru jong u klem da perkhat satya ba ka ta ka jing sbun ka jong blai ka thau ya lam ya me sha ka jingkala ka bamut ka jing sle sbun ka jong blai ka jing le bha ka jong blai ka thau ya phi sha ka ta ka jingkala ka bamut u blai u le bha ya phi knang ba phi phin kala ka bamut ta nei ta u ai slap ru hau ba hok bat hau ba pop wai slap hau tau ba khoi bat uta ken ubam khoi wai slap lut ya baro ka sngiru ai lang ya baro namar bo blai jungi nyau Shillong yano ule bha ya baro khanang ba baro ken wan ken shaga jingkala ka bamut u blai onomut sniew yano kan ma bo blai thau ka du jok u khlem thau na ka banta ki breu u khlem thau na ka banta jonga ba jong phi u thau na ka bantau soitan u bele persha u blai u soitan u badarai ban le pop hi daladi u thau na ka banta jong u ken tadeng ta ni ka sngi nga kwa banong ipi wat ong ba u blai u dei u basni wat ong ba u blai u dei ba tharai ban le be ke ka baman na ka jing im jong pi wat mut ba u blai u dan ya ka jing mut snew ban bret ya fi shadu jak wat mut ba u blai u tharai snew ya pi ya ka ba un le snew ya ka jing im ka jong pi ba un tim ya pi ba un tala ya pi ba un penrem ya pi ba un kentat ya pi wat mut ba u blai ulang kumta u blai long da lele kumta wat mut ba u blai u dom sa ya pi u blai jong i u de u blai ba pha tharai ya ka no ka ba snew nam ta jong pi tharai ya ka no ka ba snew umut bai tang ya kata ka ba bha na ki jing roi song sun ai ka ne ka lenong ka ba lai ka de khot ka ba arfu ar ka ong ka long na ke jing sun ai utrai ba shim la bam du yangi na ba ki jing snow sun ai jing u kim do ki long ki ba thammai man ka step ka ba crow ke jing ai ne jong me ka khin jong blai ka ong ba utrai jong i u de utrai u bam perkhat snew na ka manta jong i u khlem bu khput na ka manta jong i utrai unum le snew yano maru blai jungi ude blai ubabha blai bakwa ban penim blai bakwa ban plat blai bakwa ban kerkhu ya ka jingim ka jongpi ukwa ban pen slek ya pi ukwa ban pen thamai ya ka jingim ka jongpi bat ban le pat ya kata blai udan kam ya ka jingbet ka jongpi utrai khot ya pi ka ne ka sngi kumbula khot yu petros ong ale bot na din jangangan pelong ya me unong tong breu baru Petros ula snow ya kata ke invitation ya kata ke jingkot ke jong Jisu ba dei hang ta ken bola bot ya Jisu tadei ta kwa bnong fi ke sngi shbu la da Petros tre ban bot ka jing do nong kam dei ke jong Petros le si un sa un long sa utau briu u balong utau nong tong do kha u bak duk ba u bak kerdo un long sa un nong tong do kha u baki jar jong kin thliman la ke sngi henry habau Jisu khot ula kloi ban ino ia kita ki dok kha jong u beta ka kam ga jong u bau la bot yau Jisu bau long utau senran jong u ha ka ni ka sngi u try invite ya phiru wang wan no ngam shim lawan ban pen rem ya phi ngam shim lawan ban pen le snew ya phi ngam shim lawan ban mutdur ban le ki ba thala ya ka jing im ka jong phi ring lawan ban plat ya phi na ka jing tim ngalawan plat ya phi ken na ka ni ka jing sha te sha khom na ka bor jong ka jing dum la phim wan phi sa haju Petros umwan usa tong nong tong do kha henry ha bulawan utrai penlong sunan u nong tong briu la phimwan phisa unong pop bat kan mau ke ne ka wei bau blai un sa penjot ya ka pop balada pidang kedup ya ke ne ka pop lada pidang piam ya ke ne ka pop lada pidang subang ya ne ka pop u blai un penjot ya ka pop bat haba pi don ha kata ka pop
kan mau ba phi ru phin jot lang ba kata kapop ublei ong sngo pha wat sngo ai namar nga penjot ini kapop ngaklam penjot ya phi na namar ba phi sno akata kapop kum ta phin yap lang phin jot lang ken bat kata kapop ding tau jisu wang wan no te shwa bangan penjot shwa bangan pendu no ini kapop wan no shanga wan phin wan bat nga phin don bat nga phin don ka liang ga jonga we bala ban le persya ya phi tapi la don ka liang ga jonga you are safe phin don ka liang ga jonga fila lach im na ta ka jing penjot ya ka bau try un penjot no ken yang ni kapop tadi tahu try ulang babha bagi jing snei jung ka thamai man la ka step utrai khot ya phi na sngo dan na preng jong phi ka ne ka por ka bamanta phim da sngo thu sngo thau la ta ka jing em ka jong phi phim da sngo thu sngo thau ta ka jing shakri believe la long kristan la islam phim julet jaseng phim ju play bible phim ju sngo thu hiru ya ka hin re nga sngo ba ka ne ka sngi phi pet ya ka ne ka channel phi pet ya ka ne ka Jingkhein kam dei da ka jingle breu ka jong phi de blay ba pha ne ka ti ka jong phi ura blay ne ka ti ban nyan ha ne ka channel ba phin pet ya ka ne ka Jingkhein ba ka ne ka Jingkhein ba blay Ukraine ya phi ka ne ka sngi ba u khat ya phi kum ba u khat ya petros u khat ya phi kum ba u khat ya ti wei pat ki khan ar ngot u khat ya phi ka ne ka sngi ru ma ru kwa ban pelat ya phi na ka jingtim jong ka pop ukwa ban pelat ya fi na ka jing te ka jing khom ka jong baman ukwa ban pen khia ya ta ka khmat ka bagan jaman sim ka jong phi ba phin da yo i ba phin da long khia ukwa ban pen khia ta ki jat ki ba ko ki jong phi ki jat ki ba ko ka jaman sim na mar phim la ban yeng phim la ban ya na ka man tau tra phi klon phi or phi ha man la ka sngi utrai un pen klan ya ki ta ki kho siu ka jong phi un pen klan ya ta ki kho wa ka jong phi un pen klan ya ta ki lebang ka jong phi bo trai un le ki kamba ka ne ka sngi ba phin yeng na ka man ta jong u utrai we invite ya fi ka ne ka sngi ka bamanta we invite ya fi ukwa ban kta ukwa ban pen thamai ya ka jing em ka jong phi ta dei tai kwa ban ong fi we invite ya fi ka ne ka sngi ka bamanta ya ka ba phin da sngo thu oi baro shkata pm ka jing em ka bam sngo thu rai ka ne ka sngi un ai phi ya ka jing start la da philawan sha u phi pediang i ka ne sngun ai phi ka jing start ba phin sngo thu ning kong e yo blay ba de ka jing kordor ka jong blay ba de ka jing kordor ka jing em ka jong phi bon sin phim sung thu e ka jing ka dor ka jong phi phim tip la ka jong ka dor phim tip phi deu ai phi wan ai ka ai phi de ben le ang ne ba chano phin le rum tip ka jing em ka bu Shillong bu shu yat bi hasun bu shu yat bi kum to ba shu im la ka em kum to klem da don meaning ka jing em ka bam don ya ka jing thmu bleu an ai phi na do man ta ka sngi bo unda pen tip phi unda pen start phi unda ai phi ya ka ta ka jing champang ya ka ai ka ba phi phin le ka jing em bo blei nga ngai pen sla phi ne ka pon uda ang not e ban pen sla ya phi ka ne ka sngi uda ang not e ban ai phi ka ta ko phnyang jong ka Jingkhein ya ka ba phi phin shakri yo try da ka Jingkhein na do man ta ka sngi try e palat ya phi utrai khlamut sniew ya phi re udei bo bha ban un palat ya phi ken na ka ta ka jing sniew un ai ya phi ken ya ka ne ka bor ka ba thamai un pendap ifi da ka Jingieid ka jong o pakai Jingieid ke jong try kan penlong ya piru ba pinom le sniew ya no heno wala da ki don ke ba sniew wala da ki don ke ba shun ya pi pinom shun ka la ki ne pinom thmu ya ke ba sniew ya ki ne pinom mut dor ban le ke ka ba le si ka ban pen do nong ya ki ne ka ban pen do ya ki ne ka ban pen snosi ya ki em pin e ki nong shun ko bo blei ong to e ki nong shun ko mo chi sung e ki nong shun dawai nam ta kita ke pen stam pinyo e ta ka bor ke ban e ki nong shun kanam dan ke ya ka ba phi phin le sniew ke ya kita kinong shun ki jong phi phinom tharai sniew ya ki phinom tharai ban le sniew phinom mot dorro ban le kano ka ba sniew na ta jong ki inde dwai ka ne ka por ka ba menta ba ngai ba jisu ban sla fi do man sim ba khoi ba finyo e ka ne ka donut kum ka donut ke jong blai ka donut ka bam ju tharai sniew ka donut ka ban mot sniew ya no re kum bo blai long ba bha kum ta finyo e ka ne ka donut ba de ka jinglong ka ba bha kum bo blai long kum ta ro phin long shwa bangan dwai ru ngasngo ka ne ka por dan na preng jong phi phila mut ban le da ka ba sniew yau tau ba sniew dan na preng jong phi na mar phi pang dan ba hieng jong phi ba pang phi mut ban le chunu nong kenya bat ba phin pha ro ya ka ta ka jingle sniew hau ni ubale sniew ya phi renga kran ha ka ne ka sngi ha ka karteng ka jong jisu ba phin pen sange no ya ka ta new lok le sniew ya phi le chunu nong le bertong ba phi phin pha da ka ta ka ba sniew ya new lok jong phi sange no ya kata ka man ra jing bha yo ba kata ka ba sniew ka phai ka la shapi yo ba pen ban phin long ka jing tim
yo ba pin yo mat pen ban ya kata ka jing men sao ka jing im bojong phi wan nom lech ke nong le bertong wan nom pha le bertong men pha le sniew ya no wan show try utrai ju pha ya kata ba un le sniew no utrai eat ya baro but duai la da ulok jong phi le sniew duai hau jisu un pen kala ne ka donot jong ulok jong phi utrai pen kala ka man sim jong un pel kala ya ka donot ka jong ba un long jing thao thamai don apeng jong phi ka ne ka sngi pila le duai sni stai ba tai nong duai ong ba di paramarjan jong phi bala le sniew ya phi i bala bertong ya phi smo shep tieng ka ne ka sngi dan ki ba ong ro khilek no shikinong le bertong le sniew kala ro ye tai paramarjan na ong ya phi ka ne ka sngi sange no ka bokum kata sange no na ka bokum kata utrai sngobha ba phin le ya kata ken le se ka don ka competition ha ka business phi persang man le sniew ya tau ba ya compete bat phi na kwa ba phi sange ka bokum kata la da phi shania utrai unra un kantiu ya ka business ka jong phi dan wei ru bala ban pen sange ya ka jing kantiu ka ba utrai un kantiu ya phi wadu suit na du jok la da wan ru wala ka du jok ka wan ru henre ha ba utrai dan ka liang ka jong phi anam dan bala an pen sange ya kata ka ebo blai un le ha ka business ka jong phi la da ka de ha ka politics la da ka de ha ka sports la ka de ha ka no what ju let ban palace new ya ki we duai ha jisu ba itaru in long bala kerku ban ma piru ya ka ba pipi kerku ba pi ben long bala kam kerku ban ya baro ka jing kerku ka jing phi kan long kam halor utrai unang le ya ka jing snai halor jong phi what ju tharai snew what ju mut snew ngan duai ka ne ka por ngasngau dan kum tau men siem ka ne ka por mut ban le snew ye ta ka ba phi shu tharai ya ka ba phi shu suspect ya ka ba kinong pet kinong ki ong ngum ta sange no cancel no e kata phai shu tra ngin duai ha ka gerteng ka jong jisu ngada hukum ye ni bor jingdom ye ni bor ki ba pen tharai snew ye ni bor ki ban ra ru ye ka jing ya pat ye ka jing ya pra ye ni bor ki ban ra ru ye ka jing dom ye ka jing bitar ye ka jing ele ye ka jing yap ngapen sange ha ka gerteng ka jong Jesus Christ ubana Nazareth hallelujah ka ba snew kanom le da ka ba snew ba kanom an phai ru da ka ba snew da ka lon ka ba snew ka no ha ba memedon kata ka ba snew kan kala cha ka jing bha hallelujah u soitan u thmu man pen snew ya phi reu blame pen kala cha ka jing bha hallelujah trying kan mau ya ka tin ka jong me ki men ki jong u Joseph kila mut snew ya u kila mut ban pen yap ya u henry kila dino ya u kumumrao henry u Joseph u klambitar henry u la yaro u blai u la shakri u blai u la nget u blai u la shania u blai bakala poi kapor ya ka ba blai u la kentiu ya u Joseph ya ka ba unlong sna u prime minister jong kari Egypt barakawai barabu ya kendu ya kita ki men ki jong u ong ye kene ke kentien Genesis no san pau de khat bar pau pibi thmu ye ka ba snew na ka banta jonga reu bleu pen kala ken shakata ka jing bha ya ka ban pen im ya ka ba long ka jing kar khuru inu pai lang bu bon try nga nge u soitan u thmu ka ba snew ka jing im ka jong phi reu try pen kala shaka jing kar khu shaka jing bha hallelujah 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 try nga ai ngo ye me mun sim jo meu tu yang ni ki khon mun sim jo meu tu ko try hallelujah kham tam ha ka ni ka khon ka bala shep tieng e hallelujah nam tau ni Korinth try nga nge mun sim jo ka Jingieid u tu ba ka nom le snew ko try hoi try kini ki bile sports kini ki bidan ka politics kini bidan ka business try kinom le snew ya no rei try nga tip ya kani bagi tagi ba pen le snew ya kir ko try hoi kata ka jing le snew kan kala sya ka jing kerku kata ka jing le snew kan kala sya ka jing bha ai ngo ime ko try me pen kala khongpong ya ka plan ka jong soitan ni ka jing le ka jong u soitan unda babi tat ngada duai ha ka kerteng ka jong jisu hallelujah amen but amen hallelujah fikin mau nga ong ka ementan u soitan unda babi tat ya kata ki jing le jong u porsyang male snew ya fi rei ba u pha da ka ba snew u blai un ka pen kala sya ka jing kerku hallelujah ha u balam umut bantim ya ki Israel rei u blai u pen kala ya ka ktin ka jong balam jaka ka ba un tim ki Israel pen ban ukur ku ki Israel hallelujah tadin tan kwa monong ya fi usaitan o nam la ban tim ya fi tada wat ju mut snew ne wat ju perkhat ban le snew ya no duai ker ku ki bre fin long ki bala ker ku
pila ban phone hakini kin number fi ke screen ke jong fi bang yo ban device shu nam ta jong fi nga sngo ka don kum kata ka mainstream ka jingele apo jong fi pila ban phone ngi yo ban ya dwai bakum ju pila man chene ka office ro ya ka bang yo ban ya kren ban ya tei na ka tien ke jong play ya ka ba phi phin yo ya ka jing job ka jing em ke jong fi si bon ba ki ru dik spa dik hajar ki wan chene bar ki yo diang ya ka jing ker khu nga ngai phi ru phi long wei na kita fin yo diang jing ker khu na tra kublai si bon ngin second do pat ka office ka plane ru sngi ba ar hadu ka sngi sa jan jong ka tayo na ru khat wei ba je chaneng tran ker khu vi kublai si bon amen